ka Khasi Traditional and Cultural Center jongka Khasi Hill Autonomous District Council ke Badon Hajingking Kalong Hajan Kapung Umyam Kelasyu Sae Klemla Ban Pendonkam ya kani senta latei ka jinglut ke bakhasau klulai house name ajakat pra hendai klai tengku mau siang hadin belasya ujol mungkot duma hak Mikrea State Pollution Control Board na kadawa gini gijingtai gidon hajan karut wa hapung umyam bat ia gijingtai giba jandap no atat la sangai no kesan bat menta bun ki ajot no bat kala long penban ki tem nyong ki kam auria bat kiwe de ki kam sneu gi berkta ya ki jing syong sngan kani ke sentar kan thup ya ka hall wadon lang bat ki kamra nangta ka restoran ki cottage ne gi jakasa ko ba ship hoteli bat kiwe ya kijingtai asna khachka council badon harut katai kapung umyam ka kanhun ki em bat MDC jongka KHADC ha kijinglamu ba pun kraw khajarin badai UEM yak tanat council aset dangshen ka lejngo bat jurip ya katai jaka kajingtrai ka asang eno house name ajar khandai bat katkum kijing ong UEM ka estip committee kan thaw ka kanti halogane kam kumno banle Jesus is King. Ada ini. Nggak bahap kan? Ani kesuai kan? Metal. Jesus is King itu metal. Ani baik apa? Wan jungo ikni way daki project council kabangi tip kum ka Khasi Traditional and Cultural Center hangni po jiking kalong kaba abangi kum ka isi ka patmai layo ka jing ujor ni pajba nagni ka dong than nangni na po nagni ki than mopun bakadon ka project jong council kaba late hagni ki snem ka adep kata house nem arja kapra kaba haga mangtengka kaba khatsau krur hagijing pelut pensep ki babun ki banta kum ka restoran nang ta gidon gidi ki jakasa abri ki bashi kamera kum kum bashi hoteli nang ta gidon gidi ki conference hall ki restoran bat ki wei di ki banta ki bala pelut hagani ka project bat haba ngi kum ki dekhot ke batmai jo ki isi ki MDC ki batmai ki bashimti ya ki isi po council ila yo ki jing jor ki pajba ila don gajing thrang ban wan kmi ya ka project council nang depo jing kalong bat menta ke singi la yo ban wan hagani ka jaka ban kmi dan lagi jongi kemat bernyilap sisa wakai ke bagi pajba ki pensngo kai ke bagi pajba ki ujor lese kadai sisa kumta batla I sepe lese ro ngi pech ke project nganong phi hagamang tangka ka bakhat sau krul lese hare ka jinglong jingman jo ke project ngi iba la I sen ai sisa but ya ke project hi lasdang nadu usnem arjar kat pra haka face ka banengkong balate ke project balasdang pat ya ke face ka baar usnem arjar ka kendai Andai day husna marisa kendai nomor bakadon kacing ujor nak Meghalaya State Pollution Control Board dan ka MSPCB. Lahaban pensangya no ya kan ka project ka jungi bat hadu menta kasa kongreng gumni. Nyim patla ban penong kami kan ka project ka council ka the pisa ka bay tengka daki krur. Bat ka ka bangilap menta kalong ba ka kam I sangsot susu kalong ba. Ki babun ki jingtai ki bala penlut bante ya kan ka project. Pikir nadu ka restoran kini ke restoran rumah pi la bamdu dah keding la jot rathai kini ki conference hall ki la jot rathai pikir ini cottage lani ki jaka sa brio ki kenja guest house se kumba shikamra arkamra ngarong pi ka jingjor ka bla east asia bale se bantai thamai ka project long ka ba kan simbiang lese kan kata biang ya ka plateng ka ya ka plateng ka jong council tina anak ni jongi kum ki MDC ki batmai
it khot jong ka isi ka bang shimti ya ki isi po council da ka mensim ka pasu khia bang le jung tip ya ka project jong council hani po jiking kalong ya wan khi lagi jong hikmat ban pet ban bisar bah barka e ka bang ilap kalong ba hot mila i ba ka jinglong jaman jong ka project la i sep e re ni don ka jing thrang ba le se nang ni shikmat hapo jong ka jinglam jong ka isi ka jungi hapo ka jinglam jongi kum ka isi ka thamai in shim ye ki sinjap ki ba khamha le se ban pentikina bagi project yang council baro nang ni shakmat kinong ka jingkar khu dam tau paiba jong ka jalai bar ko we kinong ka jingkar khu le se ban penmi khajana ye council ru khnang ba council ka jongi kala ban yang halagi jong ki jat ko bang ju ong hi kalong ba ka council ka jongi hagi ki suppose nam le se la ki pentri kam hok ye kini ki scheme ye kini ki project ki ba pher jong council ngai scam ba council ka jongi kala ban yang halagi jong ki jat kam dong kam le krong ngatai ek ba susi kalong ba kini ki suppose nam tam le se bur ki project ki scheme jong council le se kila shulong sep e kai dei nak ta ka council hadu mentang kam patla ban yang halagi jong ki jat le se ni dah ban shukrong ban up nang do re nang do re kata ka ba ngi kam pelet jengmut mata nang ni shmar kalong bangi kwa ban pentikna chapi pai ba ni kum ki isi ka batmai nin khmi ba ye project jong council bagi project jong council hi ka pisa jong council hi nang ni shakmat kan long nam daki e ba pun mentoy council patru ban long jing ka khu ha ba de ba kini ka PIL ne ka public interest litigation dai ka bala ujo da kini ka MSPCB la ne ka Meghalaya State Pollution Control Board dai ka jadi barkan ka an ka bay tengku par kini ki yeng ki jakate ki bala lesi ki bala jan ye kini ki rut tadi ki river bank no te kami kata ke cing ujor ba kini ki building la ki project council lesi kila atur palat serut jong kini ki wa dei hang ni po dam komba pietip ba kini ka jinging kalong kadon hang ni hajan dam sai te ka jingmi jong kini ka jing ujor na kini ka MSPCB kalong ba kini ki building ka council jongi kala tai kila jan palat hakani ka wa te nak kata katau haba ka lami kani ka jing complain kani ka jing ujor la pensange kani project yang council pat hadu mentaru kadang sakut kumni bat kala sedang ban jot thai wa kini building pala de shibun ki building le se ki pala de kala jot thai biang imla shu ban ong ba kani ka building le se kani ka project kanang ya sakmat marba lalangi kwa ban kini sakmat kani project ka jing lut ru kandang kham kata shu nomor ba kila abun kila jot thai kani ka building ka ba ni ngila UI kumde ko bangila kami habang ngapet ya kani ka banta ka ba pensa teng naglang council hakabe de kani ka project ini jinging kalong ba habalami ka tu ka jing ujor na ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka MSPCB mo te ngam shem la UI ka ka ba naglang council se kini ki snem ki adep kile mar kmi bini kani project rekla sakut khongreng bet kumni day hunu snem balak dep hanu snem arhajar arpusau nambakla badakale joka kuat habakala sim hearing ya kene PIL bala ujora kene MSPCB kala aya ke judgment la ka raikut banong ba kini ki building bala don lupa shwa banbi ka tuka an banong ba ya kini ki project la ki building ki ba hajan ko ruwa nginom sha shu mantai tenre kani ka project council kolong ba kala awan shwa banmi ka tuka an day na kata kata kumut ba kakut kala aya ka raikut ba kani ka project ka don pa kani ka building ka don pa kamla shu man khang re ai kinyat rangkat balki kendon ki ba perking le se ki bangi ni haban sim re ka bang sulap kolong ba ka ba pens ko dia kolong ba le se ki kisnem bila adap ya kani ka project ka ba council ka pendu daki khatsau krur le se hakamang tengka ka ba khatsau krur na klem yu i ba kendon kata ka jing budin lani ka jing simkia hakbe de ka project re ni kum ka isi ka patmai barsen simti ka kam mang taipo council ka banengkong ka bangile ka long ba ni kmi bini ai ki ba ka le se kini ki isi bala dap kila le badi kini ki project ki basa teng le se ki basa kut panga simkia sisa ngam pi dai na kata kata ka ki skiru ka bamta ni wan ha ka jaka ta ka mensim ko basukia na barba idon ka jing sukia ba ka pisa jo ka council le se ka shusep ai kai nomor bigi ki project ki ba council ha ki por kala dap kala the pisa kala bai tengka kala kim terekam dai na takadaw ni idon ha ka jaka menta ban kmi bini bat ngidon gaji kermen ban nang ni sakmat le se in la ban le ya ka batam nam ta ka jing bahang council